parlok ha ka ban kong ni pan pau ke songo yo play ha ka ba sai sian pat ula pan shaming ye phi bat kum juru yangi pai bai we te kumba brang item baro ki jang not ki jong ba ba ka yeng ka sam la urlong lut kan ni baro ka ri ka buram lut ka jong play ka bar ka ri lo ka jong phi pai ba na mar lem da om dei na phi na ka leng ka jong yim poi ya ka ti ka yeng ka sam na ka ta ka daw ka buram baro ka ri ka jong play ka bar ka ri ka jong phi pai ba te hoi wala da ki popun ba ki jang not jong ba bat ka yeng ka sam ki la urlong lut hari ki dang don pat ki bom pat urlong ti warada kumbang itip bau ba menta don chu hayeng namor la haplisa jaga jaga ka ba ka sarkar kala shim ling ba ka social welfare baraba uba ru la school har kar deng henry waller kim don chu menta ka ni ga dei ka kubor ka balisi ka bau ba unda wan phai unda da ka jingkemen